Ka Joint Action Committee Dong Namchiang ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingkit palat pud ne overload ki kali kit dewïong kiba ïaid lyngba ïa ka surok bah National Highway 6. Ka JAC Dong Namchiang ha u kyrwoh ba ka la phah, ka la kynnoh ba kane ka jingleh jong ki trok kit dewïong ka pynlong ïa ka surok ban nang jot nang julor nalor ba la julor lypa. Ka JAC ka la ong ba ka jingleh jong kine ki trok ka long na ka daw ka jingsynjor ka aiñ bad ym don shuh ki ban peit ïa ki nongleh be-aiñ halor ka jingkit palat pud jong ki trok kit dewïong. Shuh shuh ka JAC ka la ong ruh ba kam don kano kano ka bishni ïa ka kamai kajih jong kino kino ki briew. Hynrei kane ka jingkit palat pud ka buh jingma ïa ki nongleit nongwan na ka por sha ka por. Bad ka JAC kam don kano kano ka jingpyrshah lada ki kit kumba dei ban kit ne level body. Ka la kyntu jur ruh ïa ka sorkar ban shim khia ïa kane ka jingkit be-aiñ jong ki trok kit dewïong khnang ban lait na ka jingma jingmynsaw ne ka jingjia ba sngewsih lada kine ki trok kiba kit palat pud kin kylla ha kano kano ka por bad maham ruh ba lada ka sorkar kam shim khia halor kane ka jingkit palat pud, ka JAC kan mih paidbah ban kem naphang katba lap bad aiti sha ki bor jong ka aiñ.